Bleshibuni pi barok ki parlok ki boju sel tenat ban sengap ban page ya kaneka video ha kaneka channel ban mentah ha kaneka video ngan wanra ya ki job notification bala penlai da ka nigrim shillong nam ta ki post jong ki clinic trial coordinator na benta ka walk in interview bat sapet ya kaneka video hado banda code opinio ya ki detail ba company but what clear banai laja kaneka video but ban share shaki parlok ki jong pi but kumjuro ban subscribe ya kaneka channel ka department jong ka general medicine nigrim shillong ka court application ni pi lengba ka walk in interview namta kini ki post jong ki clinic trial coordinator namta ka project jong ka clinic trial network bat ka tarik long interview ka day ha ka khat pratrik Januari arajar arpusau te parlok menta ini page ki post detail te sngam ha te namta kini ki post jong ki clinic trial coordinator ki nombor ki post ki belaj ka don arpus bat ha karta ka fill up na apply ka day ha karta ka bakhat pra hadu saw posnem karta bad hak ka jinsiu ka ba arpo wajar haka shipnai bad nabanta ka keran pule ki ship me ki bela pendap ya ka graduate haka basic science lane pharmacy bad pidi bandon system ka experience bad nabanta ka application fees nil omdan bad nabanta ka selection process ka day lengba ka interview te komno fill up na apply namanta ka nigrim shillong requirement arjar saw namanta kini ki post jong ki clinic trial coordinator job vacancy te parlok lada pidon kamon bat ka keran pule pihaban attend direct ha ka walk in interview ha ka khat pratrik Januari arjar arpus saw ha ka lecture hall ka balai jong ka administrative block but haka por village banatan haka walk in interview pihak banwanra ya ka CV art likidur passport size original but attested copy jong ki education qualification experience certificate but kiwi ki relevant document te parlok haka ne ka video tang kini jiben tiap but lada pidon kano kapat ka bampi patshai bha sewa ban komen haka ne ka video Kubleshibun